ki para nong India baro nga ai khublei phi hakane kasngi jingla lut jungkari niyo ban rakhe yakane kasngi menta kasngi Denmark ka jing yakhun bat jingtre sitom jong ki phau hajar ngut ki nong yele la lut jongi bat kumju uru jong ki sipai pahara hakine kisngi lakilong nakano kono katanat sipai ki pulet ne ki weipat ki bor pahara ngilaya lingba ya ki por ki ba e bat hakane ka jing rakhe menta kasngi ngam yo i ki khna bakindon hangni Redford kane kadai namar ka jingdon jong ka khlam bat ngi don kam banlong ki ba pikir bat ban yada bha yaladi na ka binta kari baro kawai nga kwa ban ai khublei bat pinpau ka jing sngongu ya ka jing trei sitom jong baro ki sipai yakhun ya ka corona ya ki nong trei haki jaka ai jing sumar ki doktor bat ki nos ki batrei klem song than na ka binta kari bunru naki kila do ai yala ka jing im bat ngi ai buro miki na ka binta kani kasngi jong ka jing la lut kadai kasngi hakabangi kinmau ya ka jing len ladi bat jing ai tilut jong ki nong yele la lut jongi bat kadai kasngi ka bawanra hangi ya ka jingmen bat ka jingkermen habangi rakhi ya kasngi jing la lut ka ba nyau pusau menta kasngi ngi perkhat ru saya ka lingkhu snem ba nyau pusan jong ka jing yo la lut ubolong so weipat umau mer bangin dang jam bat kanihi kanang ai bor thmayangi banginang kut jingmut scam ban nang yai kentiu ya kari saki kerdan basalor andang ila kenjo sauni umau mer ngin sa penlong ka jing rakhi ka ba ipu iping bat songkun kari India kalamat ya ka jingsha sensar haka kti kinong wei ki bala persang lakabuj lakabor ban pinjot bat pindu ya kari jongi ya ka riti dustur jongi bat ki nyobe nyeru ya ka jingshania jongi halor ladi bat ya ka jingkut jingmut scam jongi ngila ya lingba yakini ke ei baro bat hakabakut ngila yo ya ka jingjob kito ki banang bun kam ban wat ya ki jaka batmai bakin yo si bat pinyeng lakilama naka binta bakin pinyar ya uput usam jongkari jongki ki nyauben ki pechpo yangi ka perthai kala sakhi ya ki artli ki thma bat ki babun kiri kila sha penjulor sikat dai e henrei ngila la ban khikli bat yeng rasong da ka jingya teli ka perthai hi kala yo i ya ka jingya khi jongi ban yo ya ka jinglat luj hakabai dai bat ka jing penlong ya kari India kari kabala ban pendap penbiang dalade yalade ngiyo i bahakini kisngi ngi phai khmat bha hakaban kintiu ya kari saki kerdan bakham sejerong ban te ya ka India bathmai klem artatin ka India kan sala ban yeng halaki jong ki kijan ka history hi ka pin i ya kani ka jing shisha bahaba ka India ka kut jingmut ban le ne kinjo ya ka ei kan le habanda yo ya kata ban pinlong ya ka India ka bala ban yeng halaki jong ki kijan kala kelalong ka tien phira jong ki sispa lai pho klur ngut kinong India ngangej shania hakari haki breu jongka haka jinget jongi bat haki samla jongkari ngingej haka jingong Vasudev Kutumbakam kabamut ka perthai sitelup kadai kawai kalong yeng ngi donkam banlong ki badap babiang hakaliang kadep karyang dangshen ke India kala wengno ya baro ki kendon jing perking ki baidei bat karep karyang kari jingri khnang bakan pin mintoy ya ki nongrep jongi minta ngila ailat ru ya ki karkhana jongi riusimet bakin sina ya ki tiar kitar bat ki kor ki bor ki baidei bat ka hau haba ke India ka kiu hakade ke benta ki para marjan jongi bat ka perthai hiru kin yo jingmen toilang naka ngapdiang baki don da ki lak ki jing e naka benta ke India bakan la ban yeng halaki kjan bat hooj ka don ka jing Yakob ka basir khei bha bat kiri ka perthai henrei na nuot ban ong
ba wat lada ke India ka yakendu yakilak ki jing e henrei ka donru sispa lai phuklur kilat banweng yaki jing e ngila yoi balada ngi don jingmut banle yaka ei ngila banle yakata ngimpat jusna yaki PPE kit ka jingpen mi jongi yaki mas bat ki koring mensemru kalong ka baduna bha henrei menta ngila shna yaki ne baro kat banginang jam syaka snem bah nyau pusan jong ka jingla luoj ka ri baro kawai ka dei ban kular ban shna laki jong bat thiet laki jong ngila saki ya ka jingkiu ka bakat prana ka sispa haka foreign direct investment ka balatam yaki snem ba minchwa kalong ka badei ban yaro ba watla ka perthei ka don hapdeng ka jingyakun ya ka COVID-19 henrei ka jingthe pisa ban sengkam dakiri ka perthei ka dangyai tuoj ha India kani ka pini ba ka perthei ka don jingkermen ha ka India henrei ka kam ka bahakmat jongi kalong ban pelaj yakari na ka klam COVID-19 ka bala khanglat yangi bangin ya ngin trei la luoj khnang ba ka India kan kiu state ngila phai khmat ha ka ban kampenyar bat kintieu yikitiar kitar bat ki kor ki bor badon kam kumta ngim sim la pen khlat chu yaki lentirel na ki surok ki kat jahat na ki kat ling sun henrei ngila kelum lang ya baro khnang ba anla ban kintiu lang yaki baro kumbah nyau hajar teli ki project haki benta ba pher la dep itu khnang ban penthmai yaki jingdon kam baro lakalong hakaliang ke jingpenyo boarding electric ya baro ka jingpenyo yaki tendong le air shed jingshet ya baro ka jingple yaki bank account ya baro ki jakalet bar haman la ki thliu yeng ka jingkho jingsuba ya baro ka jingpenyo yaki marbam sha baro kamper shanu kishong ka jingpen biang yaki lat jingsumar shaki babun ka ba pinyaso yaki shnong da ka internet ka ba wanra yaka technology haki kam ki baret bat ki dukan ration ka ba ajing yarap bat jingla luoj yaki nongrap yaki ni baro la le hakarukom ka ba stet bat ka ba kentup lang ya baro kumbalong menchwa bang yale ban kintiu arsha ya ka jingyo jong ki nongrap don na pedeng jong pi phim sngau thu yakani kamlong kum ki wei ki kam hakaba ubre ula bande la luoj yakamar ba upinmi sakano kono ka benta jongkari ne ka perthai hakador ba umon henrei ki nongrap jongi hadu dangshen ru kimpat yo yakata ka jinglat lut kila bande tang hakita ki bala betha bakinde benta ngila wengno yakini ki jing perking bat la ai haki nongrap ya ka jinglat lut bakinde hakador bakikwa bat hakabakimon bande ngidang etrei ru menta ban kot sakatong haka jal jivan mission haka bangi penpoy yak umbam umdi sa man la kathliu yeng lengba ki kor ngila company yar yakani ke jingtrei pakan kot sa man la kasnong bat man la ka district hapo kari ka weipat ka benta bangi hap ban phaikmat bat simkya kalong ban pinyo yeng la ka jong ya weipa uwei unong India bat kani kalong ka kular bangi hap ban pendep haki kindiat snem ban wan. Dangshen ngila pinmi ya ka education policy betemai kaban sandur temai ya ka India hakani ka spas nem ba arfway. Sa tangkat no ngin sa don kinong songsunong ki ba sandur ya ka India betemai ki ban long kinong songsunong jong kiri ka perthai henrei ki ba tip bat ngautu ya ka tinrai. Ka education policy ka banru halor ka jingwat benya bat ka jingkentiu ban penlong ya ke India kari ka ban kring ya ki weipat kiri ka perthai minta ngila priang ya ke jingtrei kam jong ka technology kamsted ban ya ka balong menchwa kari kala priang ya ki rukom trei kam bathmai hakaliang ka seu katara da ka ba pendon kam da ki kor digital bat minta ka jingdon ka pisa lingba kani ka jing pendon kam kala tam ya ka lailak klur tingka haki si hajar sengi ban wan an sa pinyaso yaki sinong hakalengkari daki optical fiber. Hakaliang kejing penkup bor yaki kintai. Ngiyo i ba menta ki kintai ki layerengkat hi
bat ki shenrang ha ki babun kiliang. Hakini kisngi bamenta ngila don ki kintai ki babat iki kerdan officer hakakam sipai bat ki weide ki jatkam. Kila miru sibun ki kintai ki balong doktor, engineer, ki he officer haki bank bat information technology bat kini kila senyang saka jingkiu irat jongkari India. Habapai sekaliang ke jingwat banyo ya ka dawai tika na ka binta ke jingpang COVID-19 kirio start sayan kidang yetrei sitom ban sina yakani. Laitili ki dawai tika bala sina he India kidang don menta haki jing persang. Sisien bala menjor yaki ngin sa pinbra bat ngin sa sam yaki na ka binta ban pindon kam. Ka kot ka kya kadai ka weipat ka binta ka bangi pai khmat bha menta. Hakabangila pentrei kam yakan National Digital Mission kaban penkala themai yaki AKA kibedei bat ka kot ka kya. Lingba kani weipa uwei unong India un yo yaka identity card bat man kapor bo ulek yakendo doktor ne simdawai on tholut yakita haka card. Naka benta ka Jammu bat Kashmir ngakwa ban ai kublei ya baro ki kli nong sinchar snong hakeleng ka Jammu bat Kashmir kibala trei sitom sikat dei ban pej ban i baka roy kapar ka poi sa manla ka wei pakawei ka benta jong ka Union Territory bat kaya ringkan bat ka roy kapar jong kari. Halada kru bun ki kamla pentrei. Kaladak kadang yalam bat persang menta ban long ka jaka ka bakhuj bat pengat da ka bapinduna ya ka jingpinmi ya ka air carbon. Kumbalong ka Sikkim ka bapinmi ya ki marrep balatung tang da kasbo mariang. Kumtaru ka Ladak ka yai persang ban wanra ka jingkhuj ha ka mariang. Ngidang ya trei menta bat ki nongsong snong ka Ladak ha ka bangila sim ya ki lat batemai na ka benta ban kentiu ya ka roy kapar hangni. Ka ei ka baka India ka la ban le ka pertaihi ka layoi ya ka ni haladak. Ka jingburom ya ka bor sensyar jong ka India ka dei ka kamram bahakli jongi. Laka dei hakaliang ki kampentriam basirkei ne ka jingpinyar ya uput usam. Ka India kamju ailat henrei ka yele persya bat ka pendam yaki. Nau LOC syau LAC haba ka India ka hab ban yakun yaki jing ki sipai jongi kila sim la ka jingkit kli bat le ya ka badai. Hakini kisngi peminta ni yoi baka pertai ka kerjaan ya ke India haka bakala yo sispa prapusau vote na ki sispa kendai pu artli kiri ka pertai ban yo long ka dekot jong ka UN Security Council. Ka jingkala ka jinglong ka sunbneng ka long ka weipat ka kam ka bangidei ban simkia bat ngihap ban pai kman sa ka jingpenmi ya ka boarding ka bakhuj bat ka jingpenon kam da ka bor jong ka sengi kanang baka jingpenmi ya kal airbi carbon kan kam duna. Ngidang yai trei bat persang lingba ka wei ka mission halor kumnu an pinduna ya kal air jabo nel air bam khuj ha keleng kari India. Ka India menta kala ban pinpau saka perthai kumnu bakala ban yada yaladi naki AKA ki bakala le haladak. Naka binta ke India ki paramarjan kim dei tang kitu ki beidon markhap uput usam. Henrei kitu ki badon ke jingedei ke bajan batngi. Minta ngilanang penyar ya ke jingedei paralok da ka bangi ya treilang da ka jing ngautu jingbut bat jingburom iwei pat. Kiri ki badon hapo ka kenhun ASEAN. Tang baki ya treilang batngi. Henrei kila juya samru ya ki jinghikai bakordor bat kiriti dustur nadu kispasnem menchua. Ban la ban pinmi hi naladi yaki tiar gitar bat ki kor ki bor bayadei bat ki kam yadari kadei ka kam bahakmat jong ke India. Minta nadu ki pistol ki suloi ki tup bat ki jet yelek tma kum ki teja hadu ki namding baro lasnahi na India. Ka India kam kintup tang ya ka medba bat katan cetay lam mingi, henrei yaki hajar ki daw lendong ru. Dangshen ngila pelat ban pentrei kam ya submarine fiber optic cable
uban pinyaso yaki daulan nong Andaman bat Nicobar bat kari India barok kawai hakaban pindon kam yaki core digital. Kani kan pinstet yaka jingteri kam jongka internet bat kan long ke jingmentoy kam tam yaki nongshong shnong jongki tu ki daulan nong. Haki 1000 singi banwan yaka laksha dwi bru ansa pinyaso da ka internet. Hakabai day bat ka temple jong uram ha Ayodhya. Ngiyoi badangsyan lasdang bantay yaka. Day lingba ka soskular yasuk lala banweng yaka jing jong ka Ram Janma Bhumi kabalane slembha. Ka jingsuk bat jingsungutu bakari ka pinpaw halor kani kan long ka jing ay minsim na kabinta kalaway jongi. Ka jingsuk jingyatli bat jingyas ngutu jingmut kinlong kabor banginla banyeng halaki jong kikijan. Kini kinlong kanongrim jong kalaway kari India. Day daka jingyas ngutu jingmut bangila banjam saprang. Kani ka postnem ka balay jong ka spatsnem ba arpway. Kaday banlong ka postnem bangin pinurlong yaki jingpo sniw bat jing angnut jongi. Ka jingpang coronavirus kalong ka jinglen shop ka bakraw. Henry kan omla ban pintut ya ka jingya linti ka jongi ban pinlong ya ka India kari ka bala ban yeng halaki kejan. Ngayoi ya ka jingwan ka step batemai ka jingyeng rasong jong ka jingshanya scam haladi bat ka jingsngaw ba ka India kan sala ban yeng hi halaki jong ki kejan. Kas ngi jingla luoj basuk yapi baro. Jai Hind.